khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka North Shillong Constituency u Bah Adelbert Nongrum haba kren bad pynpaw sha ki paidbah ha ka jingïalang pynrung dkhot jong ka seng VPP ha Kynshi Mawsarong, Eastern West Khasi Hills ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, u la ong ba ka jingïaleh ha ki por kiba mynta kam dei shuh bad ki nongwei, hynrei ka la dei bad ki paradoh parasnam, bad lyngba ka jingmih u prah uba lah ban pynïakhlad hapdeng u kba, u khaw bad u stait, ban jied, ban peh, ban tai bad ban pynher ïa u stait sha jngai, khnang ba ka jaitbynriew kan im laitluid. Shuh shuh u la ong ruh ba ban long u nongïalam kam mut ban khur lut, ban knieh lane ban klun lut na ki paidbah. Hynrei ban long u nongïalam ka mut ban aiti lut, ban len lade, khnang ban lah ban tei bad ban pynskhem ïa ka jaitbynriew. Nga kwah ban kynmaw ïa lade bad ïa ngi lang baroh ba nga jied ïa ka lynti. Ym ba kata ka rta ngan ap haduh ban da dap 99 snem lane 100 snem, haba ki khun ki kti lane ki ksiew ki pyrsa kin ong ader, haduh kata ka rta phi im, phi la leh aïu pat ïa ka jaitbynriew. Namar kata ngam kwah ban im ruh 99 snem lane 100 snem, lane ngam kwah ban im tang 35 snem lane 40 snem lane 45 snem, kumba ngi tip lang baroh mynta. Na ka daw aïu ba ki khun samla ki don kiba leit noh shuwa ha ka por kaba kloi? Balei? Ka daw kiba bun ba ka dih ka bam, ka drugs, ka kiad, ka kynja, kaba la pynlong ïa ki ba kin leit noh kloi na kane ka sla pyrthei. Ngam kwah ïa ban poi kumta, hynrei nga kwah ba ngin skhem ba ngi ruh ngin kwah ba ka rta kaba ngi don kam pher ha kano kano, hynrei ngi dei pynthikna ba ka jingïap ka jong ngi kan dei ha ka jingïaleh na ka bynta ban im ka pateng ka lawei bad ki longdien kiba nang kha sha kane ka sla pyrthei. Ai khublei, ai nguh ïa U Blei na bun nongthaw ba plie na ka lad ka lynti ba hadien 51 tylli ki snem ngi dep kynjoh kum ka jylla. Haei ngi don ma ngi kum ka jaitbynriew? La ngi don ha tbian ne ngi don shalor? Ngi donkam ban sngewthuh, ban ring jingmut, ban puson, ban pyrkhat ïa ki por ba leit baroh. Kaei kaba kum ka jaitbynriew? Namar ka daw kum ka jaitbynriew mynta ngi kut lad. Ngim i ka lynti shaei. Ngi long directionless, kumba ong da ka ktien nongwei. Hynrei ka VPP hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit kum president ba rangbah, ba dep ban ïaid shuwa ban rung sha ka politics, sha ka jylli saiñ pyrthei kum u nongïalam jong seng bhalang. Phi la ïohi kiwei kiba don hapoh seng bhalang, kaei kaba ki long, kaei ka dur ka dar ba shisha ka jong ki, ki da la poi hapoh assembly, ki la poi hapoh district council bad kiwei pat ki bynta. Kaei kaba ki pynpaw ka dur kaba shisha ka jong ki? Kam dei namar ka jaitbynriew, hynrei ka dei namar ka shuki. Ki la miet bad ki pynlong ka por ka jong ki 51 tylli ki snem ban pynskhem, ban pynkhlaiñ ïa lade bad ïa ka shuki, ym dei ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew mynta ka don hapdeng ka jingsynjor. Dei namar kata ka daw ki shynrang pat ïa ki nongwei ki nongar. Paidbah, ngi kwah ban kren ba shai ba ka jingïaleh mynta kam dei bad ki nongwei, dei bad ki paradoh, ki parasnam, ki jong ngi kiba dei ki kli, ki mama, ki pasan, ki pateng, ki paknah bad kumta ter ter. Ka jingïaleh ka dei para ma ngi. Dei namar kata ka daw, dei namar u prah uba ngi lah ban pynïakhlad hapdeng u kba, u khaw bad u sait, ba kumno ba ngi lah ban jied, ban peh, ban tai, ban pynher ïa u stait sha ba jngai, sha ba sep u bnai, sha ba sep ka sngi, khnang ba ngin ïoh ban im laitluid, ba ngin long laitluid ha la ka jong ka jaitbynriew. Namar kata ka daw ka long ka jingkhot na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngan ym kren shibun, namar ki don kiwei pat para MLA kin ai lang ka jingkren, bad khamtam eh i Bah Ardent, iba long nongïalam uba ngi ngeit skhem ban long politician, te baroh lah ban long politician, kwah ban long politician. Hynrei ban long nongïalam kein ka dei ba ka ri bad jaitbynriew ka dawa mynta. Ban long nongïalam kam mut ban ïoh lut, shim lut, khur lut, knieh lut, klun lut, kumba long kine kiba kam nongïalam mynta, kiba kylla long nongliam. Hynrei ban long nongïalam ka mut ban aiti lut, ban len lade na ka bynta ba ngin lah ban tei, ban pynskhem pat ïa kane ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ngi don shibun ki mat, Ngi don shibun ki issue. Dei namar kata ngi ai kular ïa phi ko paidbah. Ngin ym pynleh ei, ngin ym pynsep ei ïa ka 5 snem kaba ki paidbah jong kine ki saw tylli constituency kiba la ibit ha kaban ai ïa ngi kata ka jingjop. Ngin trei hok, ngin leh hok, ngin pyndep hok la jong kamram, la assembly, bad ki election kiban wan ka district council bad ki MP. Ngi ngeit skhem ba ma phi kum ki paidbah phin ai kata ka jingkyrshan kaba tylli na kaba phi wan pynïasoh ïalade ban sngewthuh, ban shemphang kaei ka nongrim jong u Prah, kaei ka nongrim jong ka VPP. Phin ym wan da ka jingshongshit, nga ngeit skhem phin wan da ka jingshitrhem, khnang ba ngin lah ban pynrhem ïa kane ka ding kaba la khreh ban lip, ban long ka jingshngaiñ, ban long ka jingshynrang ïa kiwei, ban long ka jingshngaiñ ïa ngi kum ki trai ri trai muluk. Paidbah, ka VPP, ka Voice of the People Party, ka la mih ba la kha ïa ka namar ka daw, ka daw ka dei kane artylli. Nga ngeit ba ngi iwei pa iwei ruh ngi long kumjuh, ngi don mynta ha kane ka jaka. Kam dei namar ka jingkwah. Hynrei ngi kren da kaba shai ba kane ka dei namar ka jingdonkam jong kane ka pateng ba ngin leh ei ei na ka bynta ka lawei jong ki longdien kiban sa wan. Dei namar ka daw la kha ïa ka VPP namar kiwei pat ki political party ki la fail. Kim shym la lah ban pyndep ïa kaei kaba ki la kular. Ka jingkular jong ki ka dei tang napoh election. Bad dei namar ka daw ma nga ïalade ba nga kwah ban ai ka khubor sha phi iwei pa iwei, khamtam hashwa ba phin pynïasoh ïalade pura ban long ka dkhot ba pura jong ka seng VPP. Namar ka VPP ngi kwah ban kren da kaba shai ba kan ym dei tang ka party, hynrei kan dei ka movement. Ha kajuh ka por ban pynkhih na ka bynta ban pynkylla dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Dei namar kata nga la pynshong nongrim ïalade hashwa ban pynïasoh ïalade bad ka VPP. Ba nga duwai ïa U Blei Nongbuh Nongthaw namar ka kam saiñ pyrthei ka dei kaba kyntang kum ka shongkha ka shongman. Ngi lah ban ïakhlad, ngi lah ban ïathuh mynta ha shongkha shongman, lashai ngi lah ban ïakhlad. Ka saiñ pyrthei ruh mynta ngi lah ban rung sha kawei party, lashai ngi lah ban rung sha kawei pat ka party. Hynrei nga ong ïa phi tang kane kawei, ka don ka jinglong kyntang. Namar kata ka daw ngin ym lah ban lehkai ïa ka politics ka saiñ pyrthei. Kumba ki kmie ki kpa ki saiñdur ïa ki khun ki kti ha ïing ha sem, ki nongmihkhmat, kiba long ki nongïasaid, ki nongthawaiñ, kiba long kita ki nongïaid jngai, kin saiñdur ïa ka lawei jong ki longdien bad ki pateng, khamtam ki khun samla. Nangne kumno kum ka jaitbynriew ngin ïaid? Namar kata ka daw kum ka VPP ngi wan sha phi kumba ngi la pyrshang khlaw, kumba ngim tip ngin ïaid sha diang ne sha kamon, ngin ïaid sha khmat ne sha dien, ngim tip. Bad ka VPP ka wan sha phi ban ïaid lang. Dei namar kata ka daw nga la pynïasoh ïalade da kawei ka nongrim. Ba shuwa ban mih na kawei ka party, kumba phi tip ki por ba leit, ba shuwa ban pynïasoh ïalade sha ka party, nga la duwai ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ban pyni ka lynti shano dei ban leit. Nga ïoh ïa kata ka jubab ha kaba nga dei ban leit sha kata ka party kaba ngan ym mih shuh. Bad kata ka party ka long ban pynim ïa ki mat, ïa ki issue. Kam dei kata ka party kaba shu jop ïa ka election kumba long kiwei pat ki party. Dei namar kata ka daw paidbah, nga la pynïasoh ïalade bad ka seng VPP hapoh jingïalam jong u Bah Ardent ryngkat bad kine ki para MLA. Bad ngi skhem ba nangne shakhmat ruh ngin nang ïoh ïa kata ka jingshaniah, ngin nang ïoh ïa kata ka jingkyrmen, ka jingcommunity ka jong phi, ka dei ba ngin lah ban ïohi ïa ka jylla ka jong ngi ba ka don kata ka jingshngaiñ. Namar ka dei ka jingkhot ïa ngi iwei pa iwei. Ka dei ka bynta, ka dei ka deiti, ka dei ka kamram bad ka jingkyrkhu jong ngi iwei pa iwei jong kane ka por ka pateng kaba mynta. Ba ngin pynkynmaw ba ka dei ka kamram jong ngi ba kumno ngin shna lynti bad shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew. Ma ngi ki trai ri trai muluk.